Ka jingaiadei bat ka jingaiadei ba ka jong Blei ukpa u Jesus Christ shapi iwe pi iwe hagini kesngi. Ya ka jingpuson na ka ktien ka jong Blei nginya puli na ka gospel ka jong Marcus kalanong ka balai kat ka balai pusan. Kani kalong ka kentien ka u Jesus Christ Ukraine. Na ba unu uban le ya ka mon U Blei. Uta keng ulong para jonga bat ka para jonga bat ka kmede. La fin puli hashwaja ni ka khat fin shem. Ba don ki bayit ho yu ba ka kme ka ju ki henmen ju ki lawad yu. Bat habadon shibuan ki paj ba ki bay kerto wer yu Jesus Christ. U Jesus Christ Ukraine ri kentien. Ki para ke jonga ki henmen beu jonga ka kme jonga ki dikitaken ki bale ya kaman U Blei. Ka jing hikai ka bangidi banyo hang di kalong ka baningkong. Ka man jong Blei ka wan ra engi sajan jong Blei. Ladangi jiet banle ka man ka jong Blei. I penrung ya ladie sha ka long yeng ka jong Blei. Bat sha ka jingaiadei ka bajan baru Blei. Ngenam la ban ong bangidon ka jingaiadei ka bajan baru Blei. Ladangim le ya ka man ka jong Blei. Ngim la ban ong ba U Blei u Jesus Christ u thu bahaya nga. Ladangim don bat le ru ya ka man ka jong Blei. Tadai na ka daw ka bawan ni kong ha ka jingim ka jongi kum ki bangen. Kadai ka man ka jong Blei. Compare file ya ka ha ka jingim ka jong pi. Lada fidan shabar na ka man ka jong Blei. Fidan shabar na ka jingaiadei ka bayam baru Blei. La fidan hakaman ka jong Blei. Fidan ken ka jingaiadei ka bajan baru Blei. Ka baar ngiyo ya ka jingi kai lembaga ni ka jingi tho. Kata kalong ki breu ki ba iet ya ka ktien ka jong Blei. Ki breu ki badan ban shashkor ya ka ktien ka jong Blei. Ki di kita ken ki balak ban sngotho ya ka man ka jong Blei. Hakum kini ka por ki dan shibon ki breu ki ba sngap ba shashkor ya u Jesus Christ. Pero Jesus Christ u i ka download jong ka jing tngan, ka download jong ka jing sliang ka jong ki ya ka ktien ka ba mi na ka miang shinter ka jong. Tadai na ka daw ngiran kamban ken mau. Ban iet ya ka ktien ka jong Blei. Ka ba mut ban iet ya ka man ka jong Blei. Na maru Blei u pan pau ya ka man ka jong u ling ba ka ktien ka jong u. U Blei u pan pau ya ka jing sngo bat ka jing kwa ka jong u ling ba ka ktien ka jong u. Finam la ban tip ya ka man ka jong Blei. Shabar na ka ktien ka jong Blei. Ka man ka jong Blei bat ka ktien ka jong Blei ki long ka wei. Finam la ban ong nga kwa ban le ya ka man ka jong Blei. Tang ba phim kwa ban sngapat ya ka ktien ka jong Blei. Pim la ban ong nga kwa ban le ya ka man ka jong Blei. Hen re phim ko ngo pat ya ka ktien ka jong Blei. Ka sinjam ka ban ningkong kalong. Bangin sngap at shashkor ya ka ktien ka jong Blei. Bangin sliang bat tngan ya ka ktien ka jong Blei. Baga sinjam ka baar kalong. Ban ko ngo ya ka ktien ka jong Blei. Hen re kum no fin ko ngo ya ka ktien ka jong Blei. Lara fin bi osngo ya ka ktien ka jong Blei. Kum no fin le ya ka ktien ka jong Blei. Lara fin tip ya ka ktien ka jong Blei. Ka jing say so ha ka jing em. Ka shong ha kat nungi haru kat nungi shempang. Ya ka ktien ka bamayan ka jong Blei. Tadai na ka daw ka singi ka menta tungin kan mau kini ki arli ki ay. Ka banding kong habang ile ya ka man ka jong Blei. Ni don ken ka jingaiadei ka bajan baru Blei. Ka baar habang i sngap ya ka ktien ka jong Blei. Ila ken ban sngotho ya ka man ka jong Blei. Ti to Blei ka di ka singi wan ai bo de ngi bangin le kini ki artli. Ta kalong bangin rung sya ka jingaiadei ka bajan baru Blei. Bat ngin shashkor ru ya ka ktien ka jong Blei. Ngin pusan ru ya ka man la ka por. Blei ka jing sok unoran kat barpi ha ka ni ka singi. But what nom klet
bleu ie je pi kumba pilong. Amen.